Halo pulog bro saya simpat ngap yang sengubhai pisah kane ka channel jonga teh kane ka por bentangan pen EP ya ka wek stok kane ka stok kadai ka budon hanong mensong umkudat pet kane ka jaka kadai ka budon hanong mensong umkudat teh kane ka stok pila benyo ya ki Scotty second hand mo ki Scotty lane ki bike second hand ki ba pila benyo ka dor juki ka sedang nadu ka arpo hajar saneng tehang ne ha pila ruban exchange ya ki baj lane ki Scotty jumpi lada ki pila snumya banyak bat sim yo daki weipat teha kane ka stok ki don ru ki EMI mo pila ban sim EMI lane ban sim bunai ki te lada pi kwa ban sim bunai pihak bandon ya kapan kad Aadhaar ipik bat kumta teter ki dokumen te kin sa check ya ka civil score jumpi lada ka civil score jumpi ka biang phim don ram chne stai phim don ya ka alun ba pisim ne tai pila banyo ya ka EMI ru ha kane ka stok te perlu lada pidang dei ki bidang lap nakong ya kane ka channel pila ban subscribe ya ka ngan sa permi isu video na kane ka channel jonga te lada pikwa ban ban sim lane ban thit ya ki Scotty na kane ka stok pila ban su komen ya ngan sa ayo nomor phone jong ki try nang ba pila ban nyo lane ban kerli sapang ka ne ka stok HA ka don bat pila ban man kendu ya nga te lada pi kimtip ya kane jeka pila ban phone ya nga ngan sa ai nomor phone junga hang nang tapat ngan sa ai no ya nomor phone juki snga bha perlok map ya nga ngamla ban ai direct ya phone nomor jong ki try lada pim pat phone ya nga ngamla ban spread ya nomor jong ki try ha kane ka screen han reward nge we lada pi snga kam pila ban wan ya nga ha comment ngan sa ayo nomor phone juki pej perlok kade galat broken room satesha jika stok pej kane sanbut ke baki don marjan bat kane ka 7 hot car wash pej kade kane ka jika ba phila benrum tedai ka tai ka budon stai kade ka stok room ben ne stai don keli ben ne tai pin salap ya ka jaka kade ka tai stai kublesi bun perlok insai sempot haki we pat ki video saya rap ban subscribe ya kane ka channel jonga mo perlok